Haga jingle ka Europa League Round of 16 Leg 2 pereng ka Union Saint Persia ya ka Union Berlin. Haba pai sya ka jingle ka Union Saint galala ban Pynliem da lai la not ha ka jingle ka ban riu la lai ha ka aggregate. Ka Leverkusen galala ban Pynliem ya ka Foreign Warriors da ar la not ha ka jingle ka bat sau la not ha ka goal aggregate. Ka Fenerbahce kalala ban Pynliem ya ka Sevilla dai wela not ha kan jingle kai Henry lengba ka goal aggregate ka Sevilla kala job da ar la ka wei ha ka wei pat ka jingle kai ka Feyenoord kala job put ya ka Shakhtar ha ka leg 2 da nyau la ka wei bat ha ka goal aggregate kala job da pra la ar ha ka jingle kai pring ka Real Sociedad Persia ya ka Roma bat kadega home game jong ka Real Sociedad. Haba phai sha ka jingle kai baro artali ki Kynhun ki klem la bat pen ki jan nadu pas dang ka jingle kai hadu bukot ka khandai feminin. Henry lengba ka goal aggregate ka Roma ka lala bat Pynliem ya ka Real Sociedad da ar lanot. Hagawai pat ka jingle kai ka bakham shuk shit pring ka Arsenal Persia ya ka Sporting bat ka ka home game jong ka Arsenal hagalek one baro artali ki Kynhun ki yo mar argul bat ka jingle kai ka badon kam bha ya baro artali ki Kynhun bakin khur ya ka jingjob haba pai sha ka jingle kai ka Arsenal ka yo shwa bat pen khi jar ningkong lengbau Saka ka minit ka bakhat khandai Henry ha ka kilamit kata ha ka minit ka ban riu pheu ar ka Sporting kala yo ban thap ya ka kulpani khai lengba u gon Calves bat ka deiru ka gol ka ba itnat ba ha ka ba ul yo ban thap jan march deng jong ka madan bat hadu bukut ka khandai pheu minit bat lai pheu minit ka extra time baro artali ki Kynhun ki khlam la shu ban pen khi jar bat dei lengba ka penalti ka Arsenal kala Shah Pynliem Hala Ïing da san la ar Persia ya ka Sporting bat lengba ka ki job ka Sporting kala yo man Rung Shah ka quarter final. Aga jingle kai pring ka Real Betis Persia ya ka Manchester United bat ka home game jong ka Real Betis aba pai sha ka jingle kai ka kala step omdon ki bala bat khija bat dei ha ka kilamit kata ha ka minute ka basan Peusan Lengbau Rashford ka Manchester United kala yo bat thap ya ka gol baningkong ha ka jingle kai bat dei lengba ka shigol jong Rashford ka Manchester United kalala ban Pynliem ya ka Real Betis ha ka jingle kai dai wela not bat kamjuru kala job suk lengba ka goal aggregate da san la ka wei aga jingle kai pring ka Freiburg Persia ya ka Juventus bat ka home game jong ka Freiburg ha ka leg 1 ka Juventus kala job tang shigol ya ka Freiburg aba phai sha ka jingle kai ka Juventus kala yo bat pen khi jar ningkong ha ka minute ka ba arp kandai Henry lengba ka jingle rap jong ka VAR lashem ba ka ka offside bat dei shwa bat kut ka kala step lengba ka jingle rap jong ka VAR kata ka minute ka ba sau pheu sau ka Freiburg ka hap ban le kai tang shi pheu ngot hadin bo gol de le yo priang ya ka red card namar bo la kumpendei ya ka bol da ka kti ka jong o bat ha ka ju opor ka Juventus kala yo ya ka penalti bat ya ka penalti la kan jat tau la howik ha ka minute ka ba sau pheu san bat hadu bukut ka kala step ka Juventus kala tam dai wela not ha ka jingle kai bat dei ha ka kilamit shwa ban kut atat ka jingle kai ka Juventus kala yo biang ban thap ya ka gol ka ba ar lengbau chesa bat ya ka bol lai rapen bu dau rabiot bat dei lengba gini ki ar gol ka Juventus kala la ban Pynliem da ar la not ha ka jingle kai bat lai la not ha baro artli ki jingle kai bat lengba gini jing job ka Juventus kala yo ban Rung Shah ka quarter final.